Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ke jingkuli ke jingsio ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan. Pila ru ban syukola ho number kandai nyo saw san riu pranot. Lani kandai pran riu laisan, arn riwe kandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikil kuit bah benar kam daka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan Kakasi Disabilities Association kabala penthma yakinong kitkam na kabanta ka samoy trikam jong usnam arhazar arpulai arhazar arpupra kalajit yoba Michael Thongni kum president banyalam yakani kenhun Hakani sngi bala penthma yakinong kitkam na sakhilang da uba shanlang walang ubalong organizing secretary jong Kakasi Disabilities Association central body Kiway per kinongkit kam ki balajit penthmai hakani kasngi ki kenthop ya uba Johnny CM kum vice president uba Mesaya El Yaular kum general secretary bat kiway Layo pan penskam ya kinongkit kam bathamai bat kinongkit kam bopura jongka West Kasil district unit Nongstoy hakani kasngi layo pan penskam ya kinongkit kam lalu ki president secretary bat ki khot bopura jongka sen Haganega sniru layo roban yakran halor ki banta ki ba ka sarkar kala mang kerpang na banta jongi ki breu ki badon jinguna hit khotmat ka banta ka banakong ka badang sateng ha ka bayde bat ka bha thungkang thungjam ha ki department bopher jong ka sarkar watla ka sarkar kalamang 100% na banta ka kibreu ki bedon jikuna ha khatmet ha ka ba tungkam tungjam ndre hadu menta ka 100% ka patrikam pura tade nor kane ka banta ba ka seng kanum shong klikti nang ne sekhmat ni ai budin ha ji department ba pher ba ka sarkar ka de ba patrikam pura ya ka ba ka balamang kerpang na banta jumi kibreu ki bedon jingdana ha ki dukhatmet ka banta ka ba ar ka ba kala don ru ka jing yakran bat ka sarkar haki por ki baladap ha ka bang pentrikam pura ya ka special job card ka bala mangkerpang na kamta ki bro ki bedon juga haki dukan met henry hadu menta la issue tang ka special job card krem pentrikam hangno ro te kumta na kale ka sen ha ka bara ide kale ka bantaro ka sen kanum shop klikti nin ya budin nang ne sekman bat ka banta ka balai ka dei ka by school fees lane ka college fees naga banta ki bro ki bedon jikuna komen kane ka banta ngibu ka jingkerpat na kalian ka sarkar bat ki bor ki bahalor bakin khmi bat ki peglam na ka banta ka jinge jong ki bro ki bedon jikuna ha ki khotmet ba ki badakpa ban pule ha ki college ba ki baduna ka yo ka kot ba lengba ka bai ka jingerap jong ka sarkar ban peduna ya ki bai college lane ki bai school kan I mensim yaki bat kinum pep school no shiten por bat ka banta ka ba saw kalong ba ka job card o ka BPL card mo ka sarkar kumbalamang kiway ki banta lani ki bha na banta jongi ki bro ki bedon junonat khonmet ka sarkar ka bha karpang ro ya ka job ka BPL card kumbay olem kiway mo ki bayo khawrson ka sen Khasi Disabilities Association amanta kasni ka khot ka wer ya phi baro ki bro ki badon juna han khotmet ki basong basa ha West Kasil district Nongstoy bat ki bamarjan ba phinwan sekhmat banwan register yale de rangkat bat kaseng Khasi Disabilities Association kanang ba kaseng kanyo banyara naga banta ki jinge kandu jompi hakino kino ki banta lah kela no sarkar lane hakino kino ki banta kanang ba kaseng kanyo banle yaki ki badon kam naga banta ka jing mantoy jongi ki bro ki bedon jiguna ki tukatmet